uba kum une, uba sheptieng ïa U Blei, u briew ba la don kata ka experience ha kaba ïadei bad ka kam ka jam, bad kum u nonghikai nga ngeit u long ba sngewthuh ïa ka kam ban shakri ruh. Nga kren ïa kata namar nga ruh para nonghikai. Hi ka party ka jong ngi ka Voice of the People Party ka mih na ka daw kumba la ong i Bah Eddie, i la kren ïa ki katto katne ki jingshisha. Bad nga shu kwah ban rap shuh shuh ïa kiei kita ki daw balei ba ka party VPP ka mih. Nga ju ong lada ka jingsynshar khadar ïa kata ka jingkitkhlieh kum ki nongsynshar kaba sngewthuh ka i Bah Bright hangne ma nga bad bun na pdeng jong ngi ngin ym ïadon ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga shong nga sah hangtei hapoh Nongsder. Kata namar ngi dang ïoh shuti, nga hikai hapoh NEHU. Ngi dang ïoh shuti. Te kata ngin dang la shong aram ha la ïing ha sem. Hynrei hadien 51 tylli ki snem, kaei ka jingïaid lynti jong ka jylla ka jong ngi. Nga ju kren na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ju ai kawei ka nuksa. Nga ngeit ka long ka jingshisha. Ngi baroh ba don hangne, ngi baroh ngin kwah, lada ngi don ïing skum ngin kwah ka ïing tin, na ka ïing tin sha ka ïing dewbilat. Nga ngeit kata ka long ka jingshisha dei ne em? Mo, na ka ïing skum sha ka ïing tin, na ka ïing tin sha ka ïing dewbilat. Lada ki kmie ki kpa jong ngi ki bym don ka jingnang jingstad, kin jin da la leh, kin duh ïa lade ban pynshong skul ïa la jong ki khun, namar ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingnang jingstad. Bad ym don u ban na pdeng jong ngi ki ban hun ba ngi don tang mo itai jingïoh iba kumto kumba ngi ïoh man man u bnai lane man man ka sngi. Kaba nga ju ong, na ka ïing dewbilat sha ka ïing tin, mynta sha ka ïing trep. Wat ngi don ki bynta bynta, wat kata ka tnum jong kata ka ïing trep ruh teng teng, ym don jingkyrmen shuh ban nang ïoh ban shong ha ka ïing trep. Kata ka dei ka jinghiar jong ka jylla ka jong ngi. Ngi hiar kat shaba ngi phai, kat shaba ngi peit, ngi duna ngi dkoh. Ki kynroh jong u pud u sam jong ngi u don hapdeng jong ka jingbymshngaiñ. La twa, ki kynroh jong ki tnat sorkar bapher bapher ki la orpait. Ki tnat, ki kynroh jong ki longïing longsem ki jong ngi ha kine ki sngi ki por ki don hapdeng jong ka jingorpait. Balei nga ong ïa kata ki paralok ba ïeit? Ka jylla jong ngi ngi tip kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kata ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba shim jait na ki kynthei, ka jaitbynriew kaba burom ïa ki kynthei. Hynrei jia aïu ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi? Sngewsynei ban pyrkhat ko ki paralok ba ïeit. Ka report ka ïathuh kumno shaphang ki longïing longsem ki jong ngi? 41 na ka 100 jong ki longïing longsem ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ki dei ki longïing longsem kiba ka kynthei ka hap ban kit ban bah ïa la ka jong ka ïing ka sem. 41 na ka 100 ki longïing longsem ha ka jylla ka jong ngi ki dei ki longïing longsem kaba ka kynthei ka hap ban kit ban bah ïa la ka jong ka longïing longsem. Ngi ju kren bad i Bah Ardent, da dei ka jylla Hindu, kata la bun phi i kiba phong da ka sari ronglieh. Namar ki Hindu tang shu ïap u lok ki la hap ban phong da ka sari ronglieh. Hynrei hangne namar ba bun ki dei ki Khristan, te kim donkam kum kata. Ha ri India baroh kawei, 14 na ka 100 jong ki longïing longsem ki dei kaba ka kynthei ka hap ban kit ban bah. Ha jylla jong ngi 41 na ka 100. Bad katno kamai kynthei? Na ka constituency kaba nga ïeng, nangtei na Umsning constituency, ka kamai jong ka kynthei ka long hapdeng 200 ba shut khei. Bad nga ju ong, haba dkoh ki rympei ïing ki jong ngi, haba duna ki rympei ïing ki jong ngi, ka ktah ïa ka shnong ka thaw, ka ktah ïa ka constituency, ka ktah ïa ka district, bad ka ktah ïa ka jylla hi baroh kawei. Dei namar kata ka daw kaba sngewsih ka long, 51 tylli ki snem ngi la ïaid ha ka jaka ba ngi nang kiew, ngi nang hiar, ngi nang hiar. Ngi la long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ lam mihngi. Ha ka liang ka koit ka khiah, na ki 28 tylli ki jylla ha ka ri India, ïa kaba la wad ïa kita ki jingkheiñ, ngi poi sha ka kyrdan kaba 23 na ki 28. Ha ka liang jong ka rep ka riang, na ki 10 tylli ki jylla kiba rit, ngi bat ïa ka kyrdan kaba phra ha ka liang jong ka ïoh ka kot. O ngi sngew sarong kum ka jylla ba ka jaitbynriew kiba ïaleh khuid. Mo, ngi sngew sarong ba ngi long ka jaitbynriew, o kaba leh khuid leh suba. Hynrei ynda la mih ka report ka ong kumno, ba ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba leh. Ngan kren ïa ka jingshisha. Namar lait na kata ym don da kawei pat. Ngim wan ban ïa pynbieit, mo, ïa u paidbah. Hynrei ngi kren namar ngi sngewkhia ba ka jingpynbeit, ka jingpynbha ka sdang na la rympei. Ngi ïa bam jingbam, ngi ïa bam mitmit. Mo, da la dep kawang beit sha surok. Bam chips kawang beit sha surok. Kawang beit ka jaboh sha rud sha ker. Leh aïu? Khuid ka ïing la jong la biang, ka surok, ka shnong ka thaw ka mat ïadep. Da la por ki December, o ba ngi ïa pynkhuid ïa ka shnong. Tang ba tang ha ka sngi ba bud, uto juh uba pynkhuid, kato ka juh ba pynkhuid, uto u juh, kato ka juh hi ïa bret. Wat biah, biah beit. Wat tah shun, tah beit. Wat leit pynjhieh, pynjhieh beit. Bym dei de ka jong nga. Kata ka dei ka jing 21. I Bah Ardent ïa lum lang ïa ki paralok ki jong i. Bad ha bun na pdeng jong i hi ki dei ki nonghikai. Don ki doktor, don ki nongsait aiñ ruh, bad don kita ki riew rangbah kiba don ka jingkhia ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi shong ngi pyrkhat snem. Bad ngi kynmaw mo, Bah Bright, ngi ju shong na kawei ka por sha ka por. Ngi ong, don aïu ba ngin sngew sarong ïa kata ka jylla kaba la dap 50 snem. Haba ki report ki mih ba ngi la duna lut, ngi dei koh lut na ka jylla kaba bat ïa ka kyrdan kaba halor ha ka liang ka pule puthi mynta sha trai, na ka jylla na pdeng ki jylla riewlum, ngi ba ha khmat duh ha kiba bun ki bynta, ha ka ïoh ka kot ngi ha shuwa jong kiba bun kiwei kiwei. Ngi da sngew sarong ha ki por mynshuwa, mynta sha trai, ka jaitbynriew ka bym don ka jingijngai. U Sonia, ngi ong ka bym lah ban long kaba kum kane, tang 50 snem, i kumba ngin duh lut ïa kaei kaei kaba ngi la don. Naduh ka longbriew manbriew, naduh ka akor ka burom, naduh ka mariang sawdong. Kita ki scientist na Meghalaya Pollution Control Board, ban da ki test ïa kata ka um, ki ong ba ym don jingim shuh hapoh kata ka um. Ym don jingim shuh hapoh kata ka um. La long kum utu, kum ka distilled water kaba ngi theh hapoh ki kali, ba theh pyndonkam.